Ka jingpule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 14, ka dkhot 7 haduh 12. Ym don uwei na ngi uba long kynrad ïa la ka jingim, bad ym don uwei na ngi uba long kynrad ïa la ka jingïap. Lada ngi im, ngi im ha U Trai, bad lada ngi ïap, ngi ïap ha U Trai. Kumta lada ngi im ne ngi ïap, ngi long ki jong U Trai. Na kane ka jingthmu U Khrist u la ïap bad u la mih pat, ba un dup long u kynrad jong ki ba ïap bad ki ba im. Balei kein phi bishar ïa la u para? Ne balei sha phi ibeiñ ïa la u para? Ngi baroh ngin sa hap ïeng ha khmat ka khet bishar U Blei. Naba la thoh, kumba nga im, ong U Trai, man ka khohsiew kan dem khrup ïa nga, bad man ka ktien ka thylliej kan ïaroh ïa U Blei. Uwei pa uwei na ngi un sa ai jingkheiñ ïa lade ha U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 27, ka dkhot 1, 4, 13 haduh 14. U Trai u long ka jingshai bad ka jingpynim jong nga, ïano ngan tieng? U Trai u long ka jaka rieh jong ka jingim jong nga, ïano ngan khaw-eit? Tang kawei nga pan na U Trai, tang kawei nga wad, ba ngan ïoh shong ha ïing U Trai baroh shi lynter ka jingim jong nga, ban ïoh mad ïa ka jingbha jong U Trai, ban ïoh tyrwa ïa la ka jingainguh step ha ka templ jong u. Nga tip ba ngan sa im ban ïohi ïa ka jingbha U Trai ïa la ki paid. To kyrmen ha U Trai, to long uba khlaiñ, to pynïaw ïa la ka dohnud, da shisha to kyrmen ha U Trai. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid, ka lynnong kaba 15, ka dkhot 1 haduh 10. Shisien la don bun ki nongkhrong khajna bad ki riewthala kiba la wan ban sngap ïa U Jisu. Ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la sdang ban ïathnum, une u briew u pdiang sngewbha ïa ki riewthala bad u ïabam ruh bad ki. Kumta U Jisu u la kren kane ka pharshi, shu tharai uwei na phi u don 100 tylli ki langbrot bad u jah noh kawei. Te u leh aïu? U ïeh noh ïa ki 99 ha ri kynjah bad u leit wad ïa kata kawei pat haban da shem. Ynda u shem ïa ka u kmen haduh katta katta, u bah ïa ka ha la ki tyrpeng bad u rah ïa ka sha ïing. Nangta u khot ïa la ki lok bad ki marjan marpa bad u ong ha ki, to ïa kmen bad nga naba nga la shem ïa la ka langbrot jong nga kaba la jah. Ha kajuh ka rukom nga ong ha phi, yn don ka jingkmen kaba kham khraw ha bneng ïa u nongpop uba kylla kaba mut ban ïa ki 99 ngut ki bym donkam ban kylla kaba mut. Ne tharai kawei ka kynthei kaba don 10 sbai rupa ka kum pynjah noh kawei, ka leh kumno? Ka thang ïa ka sharak, ka sar ïa ka ïing, bad ka wad bniah kylleng haduh ba kan da shem ïa ka. Ynda ka la shem, ka khot ïa la ki lok ki jor bad ki marjan marpa, bad ka ong ha ki, to ïa kmen bad nga, naba nga la shem ïa ka sbai kaba nga la jah. Ha kajuh ka rukom nga ïathuh ïa phi ba ki angel U Blei ki ïa shad kmen ïa uwei u nongpop uba kylla kaba mut. Ka Gospel jong U Trai.